India Mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Nakadaw jong kajing ther ulap ba lapsan haki khendiat sngi ki balalet no layatho bakajala Arunachal Pradesh kalayo mat ishibun tali kijing hakajing ja ki basngosi ki blami na kajing ja twa khendo hagi than pher jong kajala karkum kajing yatho jong ki bor pulit laong ba ka khat khandai trik mentau benai wei khna samla badang khat reus nam karta ula do yala ka jong kajing nakadaw kajing ja twa khendo kabla ja ka than yupya papum pare district ki bor pulit ki layat ho bakate ki jingja to akhndo la jah ka por prabejemen step baru khna samla ubla do yala ka jong ka jingem hakate ki sngi ude ubla tep kerteng kum uragi hili katkum ka jinget ho ka jong ki pulit ki la pentep ru ba ute khna samla ubla do yala ka jong ka jingem hakate ki sngi ude nong shong snong nakathan kamba circle west yang district bat kum jo ru nong ikura ubla sedang ban pauna Shosho sakawai ke jingja tua khndo ke belajar hakathan kalaktang subdivision west kameng district la yathu bikladan haduk laingut kinong song snong ki bela sha tem ib batat haduk menta ka kenti ompat sham lala satya banse ke medyap jongkiti ki laingut bigi bor pulit ki la yathu bakate ke jingja tua khndo hakate ke than la jam hakamet jong ka khat nyu trek bat khat phra trek mentau benai Nakaliang jongkatna DDMA la yathu balapha ru ikarwo jongki Regional Response Center ki badan hakathan Bomdila 0 tezu bat khonsa bat kumjo ru ikikin hun NDRF kablapha ka Bomdila bat namsai wakin shim ya kasen jam ka bakarpang banlet penbyang ikilat jingerap shakinong shongshnong